let's say don shibon ap dang jong pi mentang ge page ge ni video pi don ap dang ge jingpisa lang a ka mynsiem namar ge jing e ge jing le ge ba pi ma namar ge jing e pai ge jing pra yeng sem namar ge jing pang ge jing stom let's say pi ma shibon ke ge ba ngam la man tip re U Jisu Christ u tip bat pi ma roi pi tip bat pi pisa pilang a ka mynsiem pim tip shu shano pin pai pila kulmar pi pisa lang a ka mynsiem let's say pila persyangkat bala iga banle iga ba pitip let's say pila duwai let's say pila wa daga jingram nang ni nang tai re haduk menta pilong kumjo haduk menta pimyo iga jingram kadon ga jingpisa ga jinglang a ka mynsiem ga jongpi namar ki iga ba pi man let's say pim tip chu shano pin pai pim tip chu kumno ba pin le ki prog bijinga ngakwa ban ong pi ki prog bijinga ong ga khtin ga jong blai la ra pipuli lokas kelonong ba ar po ar ong ga khtin ga jong blai hakawe gi si U Jisu u let you show lom nakat ba gi sinran hakper get samani haswa ban kemno U Jisu Christ ba andeno ayu da usendan jong u Judas ong ga khtin ga jong blai u la let ye ga ban duai ba du ong i sendan jong duai ba pinom ha ba ga jipit joy bat ong ga khtin ga jong blai U Jisu u la duai u la karpat u la pai chela ukpa u jong u wong la dalong kamon ga jemi ai ban ba an like ni ga khuri na nga re om kamon janga re kamon jong mi U Jisu Christ ong re kamon ga jong mi u ong yela u jong ukpa u jong u namar u so thu kadang kala jan ga ta ga por ye u ge ga ba unsha sempat unsha penstomben bat ba un yap halar ga ding pna bat ong ga khtin ga jong blai ula pisa lang a ka mynsiem ong ga khtin jong blai kala pisa lang a ka mynsiem ga jong Jesus Christ ong ga khtin ga jong blai re pipuli Lukas atwar ga khot ba sapo saw ga khtin ga jong blai ka ong gum ni tiba udon ha ga jing pisa mynsiem bajur udon ga ta ga jing pisa ha ka mynsiem jong u ka bajur ba namar utip ya ka ga ba udai ban yai lang ba un sisa sempat syak penstomben syak pentiu syak keren ben bat un syak halor ka ding phna bat ong ga khtin ga jublai ula pisa ulang a ka mynsiem po ka mynsiem jong karon ga jing pisa ga jing lang a bat ka ga ba ule U Jisu Christ haba u pisa ha ka mynsiem namar ula tip ya ka ga ba udai ban yai lang ba ong ga khtin ga jublai ula duwai kam shitrhem shibon ula duwai kam shitrhem shibon ong ga khtin ga jublai U Jisu ula duwai kam shitrhem shibon hakapor ka ba upisa ulang a ka mynsiem namar utip ya ka ga ba udai ban yai lang ba ya ga khuri ya ka ta ga jing le ka ta ga sha sempat ben jing sha pen stom ben jing ka ta ga ding phna ka bon sha sha yam ong ga khtin ga jomblai U Jisu Christ u duwai shitrhem u da duwai shitrhem ong ga khtin ga jomblai u da duwai shitrhem bat kat ba udang duwai ong ga khtin ga jomblai ka sep jong u ka long kum ka jingjao ka snam ka balang ka da hap ha ka khandeu kat ba udang duai ong ka khting ka jomle lami ka sep ka jong lami ka sep bat ka ta ka sep ka long ka snam bat ka la hap ka khandeu ong khting ka jomle tamar ula duai ula duai shitrhem ong khting jomle ula duai shitrhem kat ba ki senran pat ong ka khting jomle ki yo thia ang ni ki yo thia tia ba ule ying na kata ka baduai ulawan hagi senran jong bat ule shem yaki baki da yo thia na ka bas ngausi ulong te ki balai pi ye yo thia to yeng jot ye duai ro yo ba pen hap ha ka jing pen joy ki prolog bi jinga ngani ka por ka bomta kat nungun ap deng jong pi ki ba page ye ka ni ke video menta pi pisa lang a ka mynsiem namar don ke ga ba pi mat ha ka jing ga jong pi pidon hap dang ke yeng ke sem go bapak ke pra pidon hap dang ke jing ga bakulma let's say pi hap ha ka pop let's say pi ki khon ki ti jong pi kim ko ngo shu ye pi ki la ya te ko we pat kalanti let's say ukpa da go we kalanti let's say ga khmi da go we kalanti let's say pidon hap dang ke met ke bapang ke bistom let's say ka ban ga ram ga sha ye pi bat phim tip shu chano pin pai pi pisa lang a ka mynsiem ngakwa pangan ong pi ki plok besnya U Jisu
udah duwai shitrhem ong ka ketin ke jong blai udah duwai shitrhem haba pisa lang a ka mynsiem ke jong bat kene ke jingkhot yangai pi ke plok bisinga bangim la lai haga jaka ka bangin pai sheni sitai haga jaka ka bangin ngin sngap jar haga jaka ka bangin yo thia ki ke jongan ka prthei banwat jingrap na ke jongan prthei duwai ki plok bisinga duwai shitrhem dom dem kho siu wan khmat jong Jesus dem ko siu duai pinu i ki kamba ki bakrau kinja pinla banyai lengba kita ki ge ba phimat pro bisinga U Jisu haswa bon syakem no hangni u duai bat ula banyai ye ki hado bon do poi hajrong jong deng phna bat namta jonga jong phiru ki pro bisinga ka badon kam ngai phi hak jaka ka bangin phai sini sitai hak jaka ka bangin perkhat namar bangin don pedang ke jingpisa lang a na kidau ke jinglek ke babun jat ke ba manga ma phi ke bangimat haga jaka ka bangin phai shino duai ki prob singa haga jaka ka bangin le ye ke bangim dei ban le duai shitrhem ki prob singa duai shitrhem pinyu ki kamba ki bakrau kinja haga jim ke jangan spi pinla ban ya wara pedeng ke ba phi mat ki prob singa kumba U Jisu la ngit skem piru pinla ban ya namar pilong ki bru ki ba duai shitrhem Sngosi yang ni bagi senran ki yo thia ang kten ke jomlei ki senran ki yo thia bad U Jisu ong ki yeng jot ye duai yo bapin hap si jing pensoi bon sin habang ibdon pedang ke jing le bad kani ke mynsiem jing ke pisa ke lang angin tip su kumno ban le bon sin ki plo bisingang ni bakala no ni ha bagi jing pensoi ni le ye ke bangim dei ban le ke balong persya yo belai bon sin habang ibdon pedang ke jing pisa lang a ni le ye ke balong persya ye ke mon ke jong belai namar ni klem duai shitrhem ni klem pai shu Jesus te ke dot no baro ni klem wat ye ke jingrap no Jesus te ke bangi duai shitrhem U Jisu ong duai ye ke senran duai ba pinum hap sha ke jing pensoi ka badon kan ni ngai pi ki pro bisinga haga jaka ka bangin khuslai sa haga jaka ka bangin perkhat sa haga jaka ka bangin pai sheni setai shong duai shitrhem ki pro bisinga hadok bandami ke sep jonga bat jong phi hadok bandami ke sep ki pro bisinga duai ye ka mon ke jong blei wat duai ha ka mon ke jong phi la da pi duai ha ka mon ke jong phi pinsa ke li jing li yo blei U Jisu hang ni ong om ye ka mon jonga re ka mon ke jong mi duai ha ka mon ke jong blei duai shitrhem ki pro bisinga ngangit skem ublei ule ki kamba ki bakrau wat yo thia ki jong kan ke perthei wat le pet sheni sitai ki pro bisinga ke jingo thia ka ka bangi pet sheni sitai ka bangi lamit ta ki re ka jaka ka bangi yo thia yeng jot ka jaka ka pidon dem ko siu duai shitrhem ki pro bisinga pini ki kamba ki bakrau kinjia pinla banya wat apdeng ki ba pipi mat ke ba manga ma pi ka bangi mat ha ka jim ka jongi